Saleng isang ma kertong MP ke Lok Sabha ke Kongres Natura hakash pautrik uyayong uladawano Conrad ke sang mau presiden ke NPP ban penshisha thik pathik e ke pisa ba ke Sorkar ke lepelut na ke benta ban pendunai ke jingduk jingkerdu jing ki pai ba ke jela berok kawai. Haba ke Sorkar ke lekam terai ba ke lethe de kispa bat hajar kelur tingka ban penhiar bat pendunai ke jingkerdu ki pai ba Kumno pat ki dor ki mur jong ki Marbam bat ka Baiting Elektrik ka rengkang bat ka Kiew bon syak hakini ki sngi ula Kylli. Usaling ula khura sani ye kini ke jingkam ke Sorkar jong menteri rangpa Conrad ke sangma ba ka jingduk ka lahir ha ka jela harong jeng ka ketem ba klan jong ka seng NPP. Kinong Krishan ke BJP bat Trinamul na kini ke jaka ke latut ketem jong ka seng Kongres ha ka jingelang pait ba harong jeng hakini ke sngi. Usaling ula keno ke Sorkar jong Conrad ba kala Kiew ki dor ki mur jong ki Marbam bakongsan ki bai school bat ki Baiting Elektrik kum ka kam syukur ka bala peno jeram ram ki pai ba shathem jong ka jingduk jingkerdu ula keno bun ki long ying ha kinong kendong kim pha school shu ki kon namar kim la abor shu ban kershani ki ka jingkiu dor ki Marbam berdi kim yahap shu ber ka bainong bella bagi pai ba ki yo kini kesngi ula ong Kilong yeng ki beron ar nilai ni sawut ki kon menta ki pa skul tang ye iwe. Shanu ka jela kan poi hadin kendiat senem ula Kylli. Ula ong kini ke Sorkar ha ka jingelam jong Conrad kelawan rak ki jabok jabanya ke sencar kadar. Bat ka deban kit klik bat kam terai ye kini ke jot jong ke jela. Ula ong ru ba ke Sorkar MDA ka jingelam jong Conrad ku menteri rangpa kala penjot ke jela barok kawai. Kinong kendong kila nang duk kat ba nang yat ki sngi ula ong. Baiting Elektrik na kabenta spa adu arspa na kabenta kinong kendong kala Kiew syakasan spa adu praspa. Hakani kerukom bat kedur ki baduk kimla ban shan katni ke jingkiu dor ki mar ki matau la penkut.